khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingangnud ban pynïasoh ïa ka leit ka wan na ka jingkieng lyngba ka wah Umngot na Nongjrong sha West Jaintia Hills District kan urlong noh hadien ba u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba dei khmih ruh ïa ka tnat PWD, u la wan ban buh ïa u mawnongrim ban sdang noh ban shna ïa kane ka jingkieng. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Prestone u la ong, nga kwah ba hapoh 24 bnai yn dep noh ïa kane ka jingkieng. Bad nga kwah ban ïohi ba ka surok ban poi sha ka jingkieng kam dei shuh ban saw, ka dei ban ïong. Nangta nga kwah ba kane ka jingkieng kan pynïasoh bad ka West Jaintia Hills kan long kaba bit kaba biang bad ka jingmyntoi na ka bynta baroh artylli ki district. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ka sorkar jylla ka la buh ha khmat eh ban pynbha ïa ki surok. U la ong ba na ka World Bank ka sorkar ka la ïoh ïa ka mang tyngka 800 klur bad ngin poi sha ka 1000 klur lada ngin pyndep ha ka por kaba biang. Bad na ka PMGSY ki surok kiba dang trei mynta ka mang tyngka kaba ka ïoh ka long 1900 klur tyngka kaba heh tam ha ka khana jong ka jylla. Nga la sngap lut ïa ka jingkren jong kine ki rangbah ha shuwa jong nga. Namar kat nang ïoh nang kwah. Kat nang ïoh nang kwah. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ka long ba nga kwah ban ïohi ba kane ka jingkieng kan dep hapoh 24 bnai. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar nga kwah ban ïohi ba kane ka surok approach road kaban poi hangne ha jingkieng kam dei shuh ban saw, ka dei ban ïong. Kata ka dei ka bynta kaba ar. Nangta kaba lai ngan pynthikna ruh ba ka approach kane ka jingkieng kaban connect ïa ka Jaintia Hills kan bit kan biang. Khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa baroh artylli district. Ngi na ka sorkar bun sien ngi kwah bha ïa ka program ba ngin ai kyrpang ïa kaba ngi ong ka inter district movement. Namar da kaba ngi lah ban pynïasnoh kawei ka district bad kawei pat ka district, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki paidbah jong ki artylli ki district. Bad ka la urlong mynta ka sngi ha kaba ngi lah ban buh ïa une u mawnongrim na ka bynta ba ngin ai ka connect, ka interconnectivity hapdeng jong ka Mawkynrew constituency bad ka Jowai constituency, kaba long artylli kine ki district. Te kaba nga shu kyntu kynpham lang ïa ngi baroh ka long ba sngewbha ban ai ruh ïa ka jingïatreilang bad ka department jong nga ka PWD, naduh u contractor, peit namar don ki jait kam kiba lehse une u contractor u hap ban wanrah ïa ki dkhar. Nga hap ban kren bha ïa kane. Ïoh la miet ki shoh dkhar. Te kata kam long. Ki dei ban ïada bad ruh ai lad ïa uta u dkhar ba un trei. Ynda la dep ngin sa ong ïa ki khublei shibun mama. Te kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ka thaiñ, jong ka shnong bad ka ri, ka jaitbynriew, ka jylla jong ngi baroh. Kumba la ong i Bah Pai mynne, na ka liang jong ka sorkar ka priority kaba ha khmat eh kaba ngi buh ka long ïa ka lynti ka syngkien. Nga shu kwah ban pyntip ïa phi ha kaba ïadei bad ka World Bank mynta ka program kaba ngi pyntrei ka poi 800 klur ryngkat bad kane ka jingkieng ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Bad lada ngi lah ban pyndep hapoh ka por kaba biang, ngi buh target ba ngin poi 1000 klur tang na ka World Bank. Te ha ka jylla kaba rit 1000 klur kam dei shuh ka kam kai. Kaba ar, ka PMGSY, phi lah ban mutdur mynta kaba ngi la ïoh sanction kaba dang trei mynta ka la poi 1900 klur. Ka dei kaba nyngkong tam ha ka history jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Tang kawei kaba nga kham sngewsih ka long, ïaid mynne nangtei naduh napoh Ladsmit. Haba ïaid i jaka ba la dep jingsngewtynnat ïoh thiah. poi ha ka Khoro ka Kharam. Nga tip nyngkong tip u minister aïu ba peit ïa ki PWD. Nga pynman sha met la jong. Nga ong ka minister aïu ka dei ba peit ka surok ka jingsniew ba la pala. Te mynta ngan shu ïathuh ïa phi, nga la ai ka order ïa u secretary, ai order ba ki dei ban pyndep. Leh kloi. Nga wan tang shisien lano ruh nga sngew ban ïap. Ma phi ba ïaid man sngi nga sngewsynei. Ym, nga sngewsynei ba. Ai warning ïa ki contractor kiba don hangne lehse hadien jong nga. Sngewbha bakla thiak ngan blacklist. Bad kaba ar trei bha. Ka jinglong jong kiba trei business, kine ki mo, kine ki contractor, ki dei ban tip bha kein. Lada ki ïohi ba ngan ïoh nong 10% ki kwah 30. La ïoh 30 kwah 50. Bad haba ki wan ud ïa nga minister ruh kin ud ban ong ba ko Bah Duh nga ïap. Ka im ju don. Wan pan kap bad man ka sngi. Te nga sngew ban khot lang ïa phi ki paidbah, khamtam ki nongsynshar shnong sngewbha. To ïatrei lang bad ngi ka department. Namar ba bun ma u paidbah uba kynnoh ba hana ka PWD dei kaba bamsap, kaba bamtuh, kaba bamthok. Te nga ong ïa phi to ngi trei lang. Nga khot lang ïa phi ki nongshong shnong baroh ba ngin trei lang ba ka kam kan long kaba bit kaba biang. Bad ym tang kata kan long ka jingmyntoi ïa ka pateng ka jong ngi baroh. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei iwei pa iwei. Bad kawei kaba shuwa ba ngan shong nga kwah ban ong, sngewbha sumar bha ïa kane ka COVID-19. Ngi ha ka sorkar ngim thiah ngim dem. Kaba ngi i shyrkhei ba ka jingsaphriang une u khñiang jingpang imat ka nang jur na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Bad sngewbha naduh lashai ka sngi ngim shah ban ïa ïaid ïa ïeng sha Shillong, sha Jowai, bad kumjuh shatei sha Tura. Kaba nga kyrpad rit ïa phi ka long wat khuslai, ka marbam ka mardih ka bit ka biang. Ha la ki jong ki jong ki shnong sngewbha ïa thied nangtu, wat ïa kiew sha Shillong, namar ïohsngew bok, ïoh pyngngad ha une u khñiang jingpang. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Na ka liang ka jong nga, ngam duh jingkyrmen wat mynne ha por ba ngi dang wan ha por lynti, ngi i ba u slap u sdang ban ther, hynrei nga ong ba une u slap u dei u slap jong ka jingkyrkhu. Haba ngi wan sha ka jaka rep jaka riang, ngi wan shapoh Umngot, ngi donkam ban i u slap. Une u slap u dei u jingkyrkhu na ka bynta ki nongrep ki jong ngi. Te hynrei ai nguh ïa U Blei pat, u la ai kane ka por khyndiat na ka bynta ka jong ngi lang baroh ba ngin pyndep ïa kane ka program mynta ka sngi. Bad kane ka program ka dei ka program nga ong ïa phi kaba ngi la shu pynbeit kyrkieh kyrkieh namar ka por kam shah, namar phi i ka jinglong ka jingman ha kane ka jingïaleh ïa kane ka khlam kaba ngi ong COVID-19, ka dang ïaid na ka liang ka sorkar ka jong ngi. Te dei na kata ka daw ngi la shu leh kyrkieh bad hynrei nga ong ba ngi donkam ban buh noh ïa u mawnongrim. Namar lada ngim wan ban buh noh ïa u mawnongrim kloi kloi, tang katto katne ngi la jynjar ban leit ban wan sha kane ka jaka namar ynda la jur bha u slap. Te dei na kata ka daw nga la shu wer ïa i sir, nga shu leit hapoh kamra khlem ka jingthoh. Khublei shibun sir, wat tang da ka kyntien kaba nga shu leit ban kyrpad ba ngin ïadon lang mynta ka sngi. La kloi ban ïadon lang ryngkat bad ngi. Bad kane ka jingdon ryngkat jong phi ka dei ka jingai mynsiem ïa ngi kum ki nongshong shnong sha kane ka thaiñ ka jong ngi na ka bynta ki kam kiba bha ba ka PWD ka la leh na kawei ka por sha kawei ka por. Nga sngewkmen kum u nongmihkhmat ba phi la jied hapdeng i por iba lyngkot, i lai snem ka jingïaid lynti. Ba nga la pyrshang katba lah ban kyrpad ïa ka government hapoh ka jingïalam jong u Conrad bad kumjuh na ka liang jong i sir, kaba ïadei bad ka lynti ka syngkien. Kumba nga ju kren ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por ba ngi dang ïalap election, ba ngi ong ba ka lynti ka syngkien ka dei kawei pat ka ban wanrah ïa ka jingkylla, ban wanrah ïa ka ïoh ka kot, ban wanrah shisha ïa kata ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi. Te dei na kata ka daw, wat hapdeng jong ini i por iba lyngkot nga ong ïa phi, nga pyrshang katba lah ban ïatrei shitom na ka bynta ban wanrah shisha ïa ki lynti syngkien kiba biang. Ngam donkam ba ngan da put turoi nangne ba ngan ïathuh ïa phi ba nga la leh kata, ba la leh kata, ba la leh kane ka surok shata. Hynrei phi kum ki paidbah phi ïohi la ka jong ki khmat. Kumba nga ju kren, kumba nga ju ong na ka por sha ka por, kaba nga ju kren ha ki paidbah, ba nga ong ba ai ba ka kam kan kham jam khyndiat. Ai ka kam kan kham jam, ym dei ban jam than ka ktien. Namar kane ka constituency jong ngi ka dang donkam shibun ïa ki developmental scheme kiba ngi dang donkam ban kyntiew ha kiba bun ki liang. Hynrei ka surok ka dei kawei kaba donkam tam na ka bynta ka jingïohnong, na ka bynta ka bit ka biang ha kaba ïadei bad ka leit ka wan. Ngi sa ong u dei ka surok ka dei kawei na ka bynta ka ïoh ka kot. Te dei na kata ka daw nga pyrshang katba lah, nga ong ïa phi. Hynrei na ka liang jong ka PWD department nga sngew ban ai khublei kyrpang naduh i secretary iba la leit noh haduh i secretary iba shong mynta, bad kumjuh ki engineer, ki chief engineer kiba la trei shitom bad kiba la sngap lem ïa ka jingkyrpad ban ïa peit lem na ka bynta kane ka thaiñ ka jong ngi, kaba ki surok kiba ngi peit sha katba ngi leit ki dei ki surok ki bym long shuh ban ïaid ban ïeng. Ki don ki jaka kiba ka lynti ka syngkien ka surok ka la mih, ka la mih, la mih, la mih shyieng ngin ong noh. Ym don rong shuh kum kita ki surok ki dang don hapoh ka constituency ka jong ngi. Te hynrei nga sngewkmen ba kine ki lai snem ngi i shisha ba ngi ïoh jingïarap, ba ngi ïoh ïa ki skim lyngba ka RIDF, lyngba ka PMGSY, lyngba ka CRF, ka SPF, ka State Plan Scheme, kaba bun bah ym duna shuh ïa ka 70 klur tam, ka la jan poi sha ka 80 klur na ka bynta ban shna thymmai ïa ki surok hapoh constituency. Phi peit ïa kine ki surok kiba dei hapoh main road kiba bun, nga sngewkmen ba na ka liang ka sorkar mynta u snem kaba ïadei bad ka PMGSY, kaba la bun bah ki surok kiba ngi ïoh ban siang rong thymmai, khamtam ka main road naduh napoh Ladsmit shaduh shapoh Mawlad, shaduh shapoh Nohron, shaduh shatei shapoh Syntung, bad kumta ter ter shaduh shane shapoh Nongjrong. Phi i mynta ki dang ïatrei. Kumba nga la ong, kumba nga la, nga ïai ban ïa kane. Hynrei nga ong ïa phi kam dei kaba suk. Ngi donkam pat ïa ka jingïatreilang. Ngi donkam pat ïa ki paidbah ba kin sngewthuh. Namar kane kaba ngi ïoh, nga ong ïa phi, ngin ym lah ban ïoh man u snem. Hynrei nga kyrpad bad nga ju ong ïa ki paralok, ïa ki kontraktor kiba ïoh ïa ka kam, sngewbha ba kin trei bha bad trei pyndep ha ka por kaba biang. Namar ka jingsuk kan dei lang ïa ngi lang baroh. Te nga i shisha ba ki lynti ki syngkien hapoh ka constituency ka jong ngi ki la nang ïaid, ki la nang trei shakhmat. Bad nga ngeit skhem hapoh kane ka san snem kumba ki paidbah ki la jied ïa nga, nga tharai ki lynti ki syngkien ngin sa ïohi kiba biang kiba bit. Bad khamtam ba ïadei bad kane ka jingkieng pat kaba na ka liang i Sordar i la pynsngew, ka dei kawei na ka mat treikam ki jong nga kiba nga ju ïai kren haba nga wan shapoh ka shnong Nongjrong. Haba nga ju wan shane sha Byrtap, nga ju wan ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong na ka por sha ka por. Ki ju ud bad ki ju pynsngew sha nga kaba ïadei bad ka jingdonkam ïa ka jingkieng na ka bynta ka suk ka bit ka biang jong ki nongshong shnong. Khamtam katno ki nongrep kiban ïoh ïa ka lad ka lynti ban ïoh ban leit die ïa ki mar rep ki jong ki lyngba kane ka jingkieng. Namar ngi tip shai ba nangne napoh Nongjrong ka jingïadei bad ka West Jaintia, khamtam ha Ummawlong, ha Wahiajer, kiba bun kiba kit da ka met ban leit die ïa ka mar rep shatei haduh kine ki sngi. Hynrei nga sngewkmen shikatdei wat hi por ba lyngkot ba phi kum ki nongshong shnong, kumba la buh da katu, ba la ai da katu ka jingrwai mynne na ka liang jong utu u rangbah ba ong ba ngi jynjar ngi hap ban kit da ka met, ngi sngew ban hap u shñiuh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba nga kynmaw hadien ba phi ki paidbah phi la dep pynkup bor ïa nga kum u MLA u 2018. Mar mar nga sngew ban ai khublei ïa u Bah Dengphang. Mar mar ong ïa nga ba ki paidbah ki donkam palat ïa ka lynti syngkien, ngin leh kumno? Nga ong ïa ngin ïa tih la ka tih shuwa, ngin ïatrei lang, ngin ïapeit na ka bynta ka suk ka biang jong paidbah. Nga tharai phi kynmaw kum ki nongshong shnong paidbah hangne ba katei ka surok ngi tih kam dei kaba suk ngan ïathuh ïa phi. Namar ngi pyrkhat ïa ka jingdonkam jong ki paidbah, khamtam ki nongrep, ban pynsuk ïa ka kit ka bah nangne sha shnong ban kit kylla ïa u kuba kam dei kaba suk. Hynrei mynta da ka kali pick up Bolero phi la lah ban wan ban kit ïa ka mar ka mata na shane ban kit sha shnong. Ïa u kuba phi la ïoh ban kit nangne sha shnong. Ïa u soh ñiamtrai phi la ïoh ban kit nangne sha shnong. Namar nga ong ïa phi, kumba ngi la kular, kumba ngi la kren ba ngin trei shitom na ka bynta u paidbah ban ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi, kata ka dei kaei kaei kaba kongsan tam ba ngin pyndep. Te nga sngewkmen shikatdei ba ngi i shisha ba ka shnong Nongjrong ka la nang kiew. Kane ka lynti ka syngkien kaba phi i mynta, kaba ngi la shu ïatih kumto, ro ro mynta ym pat leh ei, ym pat siang rong, ym pat siang ei haduh mynta. Phi i ka dang ïong long kumto. Tang shu la dei ka por lyiur, ngi hap ban pynbha, ngi hap ban wanrah JCB na ka por sha ka por. Nga bad Bah Deng arngut arngut, Bah Deng la phone ïa nga, la ud, leh kumno ka surok ka la twa, ngi hap ban pynleh. Mynta kane ka jaka rep hangtai ba la twa ba ka wan katu ka slap mynshem snem, ong hap ban pynleh, ngi la nang pynleh. Ïakren bad PWD, ong katba lah leh kumno, nang leh la ka leh, ngi la nang pynleh. Namar ngi pyrkhat na ka bynta ka suk ka bit ka biang. Hynrei nga kyrpad hangne i Deputy Chief Minister i don lang hangne, i Bah P Tynsong, iba long i paralok, iba long i hynmen jong nga. Nga kyrpad lem ïa phi sa ba kane ka surok kaba dang sah mynta ngi la lah ban pynrung da ka RIDF haduh hangtei ha khmat khyndiat. I executive engineer i don lang hangne. Hynrei shane shapoh kane ka surok ka nang dei beit kacha ka surok khyndew beit haduh hangtai hapoh jingkieng. Lada ngi ïoh lang bad ka rong, kan dei shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ki nongrep ki jong ngi kiban kit ïa ka mar ka mata, ynda la dep ka jingkieng ban leit ban die shapoh Jaintia Hills. Lada ka syiar mynta ngi hap ban leit rah sha ïew ngi die 500, hynrei da sha ïew poh Jaintia Hills u die 800. Ki nongmynsang ki ong ïa nga ïa kata, ngi hap ban kit, ngi hap ban leit da ka kali. Hynrei nga ong ïa phi, lada kane ka jingkieng da la dep lashai, la dep lang bad kane ka surok, kan long shisha ka jingkyrkhu, nga ong ïa phi. Ki briew jong ngi kin nang kiew, kin nang bit, kin nang biang, khamtam ki nongrep. Naduh ki soh ki pai, naduh ki jhur ki jhap, naduh ki jingri, ngi lah ban kit lyngba kane ka surok. Hynrei lada kane ka surok ka jong ngi pat ngim ïoh ban siang rong, te kan long ka jingeh tang ka por lyiur. Ka jingkieng da la dep, lada ym don sa ka surok pat, kan long ka jingeh. Hynrei nga i ba ka don ka lad bad ka lynti na ka liang ka sorkar jong ngi. Nga da kyrpad jur ïa i Deputy Chief Minister, sngewbha ban peit lem. Nga la pyni ïa phi, ngi la ïakren bad phi ïa katu kaba dang sah. Lada ngi ïoh lang ban siang rong syndon pyndep bad ka jingkieng ha kajuh ka por, bad ynda la dep kata pat, ym dei ba ngi wan buh tong mawnongrim, ym dei wer ba ngin ïakhot lang ïa phi sa shisien ban ïa plie ryngkat biang sa ïa kane ka jingkieng pat bad ki paidbah ha kata ka por. Kan long shisha ka jingkmen bad kan long kaban pynsah jingkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, khamtam ki nongshong shnong ha kane ka shnong Nongjrong bad ha kane ka thaiñ baroh kawei. Ka project kaba la khmih lynti ba kan urlong ha slem ha. Te ngi sngewbha shibun namar kata ïa ka sorkar lyngba ka jingïalam jong Chief Minister Conrad Sangma bad ka jingtrei radbah ruh jong Deputy Chief Minister jong ngi Bah Prestone Tynsong ba dei peit ïa ki bad kumjuh ïa local MLA ba long minister ba ki la ïa shitom ban pynurlong ïa kane ka jingangnud jong ki paidbah ka shnong ban shna ïa kane ka jingkieng halor kane ka wah Umngot. Kumba ngi i mynne ba ngi wan na Shillong, ngi lap ba kane ka jaka ka long ka jaka kaba seisoh bha bad ki bun kine ki mar rep ki mar riang, khamtam u Sohñiamtra u long uwei na ki soh ba pawnam ha ba ngi shu ong u Sohñiamtra na Nongjrong. Te kumjuh ruh ka jingitynnad jong ka pyrthei ka mariang ha kane ka jaka kaban long kawei na ki tourist spot hadien habud, hadien ba la dep ïa kane ka jingkieng. Te ki nongrep na kane ka jaka kumba long mynta ki long 99%. Bad ka jingdon jong kane ka jingkieng sa ynda la pyndep ïa ka kan pynsuk shibun ïa ki briew jong kane ka thaiñ ba ki lah ban leit khaïi shaduh shatei sha West Jaintia Hills ha ki ïew kiba don shatai. Te namar kata ngi sngewnguh shibun ïa i Deputy CM ba dei peit ïa department jong ngi Bah Prestone Tynsong, ba da ka jingïalam ba radbah jong i la lah ban pynrung ïa kane ka skim ban shna ïa kane ka jingkieng ha ka Wah Umngot. Na ka jingbei tyngka jong kane ka World Bank hapoh ka Meghalaya Integrated Transport Plan. Te kane ka jingkieng ka la sanction ïa ka, kumba nga la ong mynta, na ka World Bank. Bad la sanction ïa ka ha ka dor 8 klur 97 lak 89 hajar tyngka. Bad nga sngewtynnat shibun ruh ba ngi la dep ban ai ka work order sha u contractor Bah Pyrkhat Hing, bad ka tender value ka long 8 klur 3 lak 71 hajar 149 tyngka. Te nga ngeit skhem ba da ka jingdep ban pyntein ïa ka jingkieng kan long ka jingïohnong kaba khraw ïa ki paidbah kiba shong ha kane ka thaiñ.